Kiei kiei baroh kin ym dei ban jia long. Ki paidbah jong ka Mawkynrew constituency ki la kyntait ïa ka NPP, ki la kyntait ïa ka UDP. Kaei kaba nga shu lah ban ïohi byrngut byrnget. Ha ka MLA election, ba ma ïoh long kum ha Nongkrem bad ha Mawlai, ïoh bym don NPP, ïoh bym don UDP shuh ban khun na kane ka Mawkynrew constituency. Te namar kata paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kyntu ban kynpham ïa phi. Don uta u rangbah na poh NPP uba ong ba, o ka jingkynthoh ïa u Bah Ardent na bun ki liang. O u Bah Ardent ba kumne ba kumtai, kumba ong Bah Ardent. Lada u Bah Ardent ïeng tang na ka jinglong briew, ym lah ban kyrda ïa kane ka jingkynthoh. Hynrei dei namar ba don ka bor na shalyndet, ka bor ka jong U Blei, ba une u rangbah u lah ban ïeng skhem kumba ïeng mynta. Don te phi kine ki rangbah kiba ong na ka NPP na. Sngew samut bad sngew thamula ban ong ba dang ïeit jaitbynriew ma nga ïa u Bah Ardent. Ha kano ka rukom ki pynwandur, ki ong namar ba peit, katno sien nga la rung sha thanat. Bad kylli u Bah Ardent katno sien u la rung sha thanat. Ki ïanujor ïa ka jingïeit jaitbynriew da ka jingrung sha ka thanat, sha ka jingrung sha thanat. Lada phi ïanujor ïa ka jingïeit jaitbynriew da ka jingrung sha thanat, mut kham ïeit jaitbynriew bha u nongtuh, u nongdih drugs ba la kham rung thanat kham bun ban ïa kiwei pat. Paidbah ba ïeit, kynmaw ba kane ka dong ka thaiñ, kynmaw paidbah ba ïeit, ïoh phi ong ba nga shu thaw nang, ba nga nang ang. Leit peit ma phi ha ki bank bapher bapher. Lada ki shah ne em ban trei ïa ki shikurim ban trei ha kajuh ka branch. Lada ka bank kam shah ïa ki shikurim ban trei ha kajuh ka branch, hato ka Mawkynrew constituency kan shah ïa ki shikurim ban long MLA, ban long MDC? Te paidbah ba ïeit, kata ka shong ha nga bad ha phi. Kata ka shong ha nga bad ha phi. Paidbah ba ïeit, lada phi kwah ban jied ïa kine kiwei kiwei ki party, lada phi ong ka Congress, ka UDP, ka ba kumne ter ter, vote direct beit ïa ka NPP. Namar kumba nga ong, kin ïatrei kumjuh. Tang ba paidbah ba ïeit, ngi hap ban ai ka jubab. Ba katno sien ki nonghikai ki hap ban thiah surok ban dawa ïa la ka jong ka hok, ki shah ait u tear gas ban dawa ïa la ka jong ka hok. Paidbah ba ïeit, nga tharai phi la tip bha ïa ka rukom treikam jong ka NPP. Bad nga tip kane ka constituency kan kyntait ïa ka NPP, ka UDP, bad kan pdiang ïa ka VPP. Paidbah ba ïeit, peit ïoh phi ong, oh, ka UDP ka party kaba ïeit ïa ki riewlum, kaba pyrkhat ïa ki riewlum. Nga lei nga ong, ha u snem 2023 MLA election, ka UDP ka buh ïa ka reservation policy ha ka manifesto jong ka. Oh, ba ka UDP ka tied bom kumba ïathoh por election. Por election, ka UDP ka tied bom kumba ïathoh, ynda la jop ka jah kum ki mynshuwa noh. Paidbah ba ïeit, to long kiba husiar, to long kiba adkar. To long kiba husiar bad to long kiba adkar. Mynta ki ong, kumba ong i Doctor Batskhem, kumba ong i Bah Ardent, kaba ha khmat ïa ki ka long beit ban kynthoh ïa ka NPP, ym don lad da kumwei, lait na ka Article 371, lait na ka jait ka khong. Nga kyrpad ïa kine kiwei na kiwei ki party, sngewbha ban kynthoh noh da kaba thymmai namar la thait. Mo, MP election la dep, ki ong ba la phi vote ïa ka VPP, la phi vote ïa u Doctor Ricky, phi hap ban ïa ai jait kpa. Ka Mawkynrew constituency ka ai haduh 22,000 vote, katno ngut na pdeng jong phi ba la ai jait kpa hangne? Ngi dang neh ka jingai jait kmie. Ngi dang neh ka jingai jait kmie. Kane ka long tang ban ïalam bakla ïa nga bad ïa phi. Ka Article 371, ka UDP, ka Congress 2019, ki ong ba ngi donkam ïa ka Article 371. Mynta ki ong ym donkam shuh ïa ka Article 371, namar ba la pan noh ka VPP. Kaei kaba pynlong ïa ki kumne? Paidbah ba ïeit, dei namar kane ka daw ba ngin sa ong ba donkam ban jied ïa ka party bad ïa u briew. Balei nga ong kumta? Ïa baroh kaba ïa ka party VPP la seng halor ka nongrim. Ban shu pynkiew skong eh tang ïa ka VPP ruh um long. Nga mut ban ong, ka Congress, ka UDP, ka HSPDP, ka NPP, ïa kine ki party ruh la seng halor ka nongrim. Hynrei to peit bad to bishar kino kiba bat skhem ïa ka nongrim. Lada ki bat skhem ïa ka nongrim, ka Congress bad ka UDP kin dang pan ïa ka Article 371. Ka Congress lei kaba kham thamula. Mo, ka ong na 2019 ba ki donkam ïa ka ILP. Ka jingkylli ka long, kaei balei phim ai ïa ka ILP shuwa jong 2014, mynba phi dang synshar ka sorkar jylla bad ïa ka ri India? Paidbah ba ïeit, nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ha kane ka por. Nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ha kane ka por, namar kane ka long beit ka thma pyrshah ïa ka VPP. Kumba nga ong, Ka party VPP bad ki nongïalam ki dei kita ki dieng bilat. Ki dieng bilat ki ïeng skhem namar ba don ki thied kiba skhem. Kaba mut ba ki nongïalam jong ka VPP bad ka party kin ïeng skhem namar ba don ma phi ki paidbah kiba long ki thied kiba skhem. Hato phi kloi ne em ban long ki thied kiba skhem? Hato phi kloi ne em? Aw prah. Paidbah ba ïeit, ha kum kane ka por to phi, kane ka por kaba ngi hap ban khlaiñ bha ka jingmut ka jingpyrkhat. Tang da ka jinglong briew kan long kaba ïa than. Donkam ban pynlut ha ka jingduwai. Kumba ong i Bah Dosei, oh, ki wan ban pynbieit ba ki ktik ruh na ba smiej. Namar kane ka por ba ngin ïa thied kot, ngin ïa thied, ngi donkam ïa ka bai kot khun, ngi donkam ïa ka bai dawai, ngi donkam ka bai sboh, ngi donkam ka bai tyrpar. Paidbah ba ïeit, ka jingkylli ka long, hato lada phi thung ïa u dieng soh phin ai um tang shisien 5 snem? Te shano shi ki mong bai ta. Shano shi. Ym long re kumta. Paidbah ba ïeit, kine ki wan ban pynbieit ïa phi shisien 5 snem. Kumba ong i Bah na poh Thadan, ïa ong ïa nga Bah Deng, ani kaba thamula te phi. Por election u ïa wan ha ïing, ïa wan ai ei 10,000. Da la kut election pan da ka ram 2,000, u ong ym don. Te namar kata kane ka long beit tang ka kum jingpynbieit paidbah. Paidbah, nga kwah ban ong, nga kwah ïa phi ban kyntu ban kynpham ïa phi ban ym dei ban die tad duh ïa ka vote ka jong phi. Lada phi die ïa ka vote ka jong phi, long kumba phi die ïa ka tyllong um. Lada phi die ïa ka tyllong um mynta, lada ka pateng bynriew ban wan ka sliang, da kaei phin ai dih ïa ki? Paidbah ba ïeit, haba phi shim ïa kane ka kti ba ban vote, phi vote ym tang na ka bynta ka jong phi, phi vote ruh na ka bynta ki khun ki kti ba ka pateng bynriew ban wan, ka bym pat ïoh ban ñion ïa ka vote. Paidbah ba ïeit, to long kiba husiar bad to long kiba adkar. Kum nga ju ong barabor, ïa u sniang ki da ïa die 25, 30,000, ïa phi ïoh ki ïa thied tang 5, 6,000, kaba ma ïoh rem u sniang ban ïa u briew te la pap. Paidbah ba ïeit, kynmaw, pynnang pynstad ïa ki khun ki kti da ka um syep ka jong phi, khnang ba lashai na ki khun ki kti ynda la stad ynda la shemphang kin ong, nga long kumba nga long, nga stad nga shemphang namar ka jingtrei shitom i mei i pa. Paidbah ba ïeit, kane ka jingwan ai bai kot ban ai bai dawai ka dei ka jingteh mraw ïa phi. Nga kwah ban kylli ïa phi, lada jin ba ka biang ka hospital sorkar ban ïa ka hospital private, hato phi leit hospital sorkar ne phi leit hospital private ne? Phi leit hospital sorkar, lei ne em? Lada ki biang ki skul sorkar, hato phi leit skul sorkar ne skul private ne? Paidbah ba ïeit, kane ka dei ka jingleh khnang. Kin ym kwah ban pynbha ïa ka hospital sorkar. Namar jin da ki la pynbha ïa ka hospital sorkar, ka bai dawai kan duna, ka bai sumar kan bai duna. Phi phin ym donkam shuh ban leit pan ïa ka bai dawai. Ïoh phi ong biang te u samla uba thaw nang, uba nang ang, uba nang ktien, ïa leit peit ïa poh civil. Katno ngut kiba hap ban nang thiah hapoh madan bym don ka jaka thiah. Paidbah ba ïeit, mynta haba pei ka tnum bad haba ther u slap, na ka bynta shi miet te ngi dang pynap da ka borti. Ngin ym pynap baroh shi snem. Hynrei lashai mynstep ngin leit ban pynbha noh ïa ka tnum khnang ba ka lah ban ïada ïa ngi da ki phew phew snem. Mynta ka jingkular ka jong ki ban ong ban wanrah ïa ka roi ka par, ka pap kumba ong Doktor Batskhem. Long kumba ai ha u rawon ïa u rynwiang khwai, tang ba phah khwai ha ka pung kaba tyrkhong. Paidbah ba ïeit, nga kwah kein ban kyntu ban kynpham ïa phi. Kyntang ïa wai ban pynkut. Ngi don sa tang 3 sngi 4 sngi. Peit ïa ka jingïaid lynti jong ka party VPP ha kane ka constituency. Ngi dang sdang dang tang mynnin dang tang mynne. Bad peit ïa ka jinglong jingman jong ka party VPP ha kane ka constituency. U Blei Trai Kynrad u la da kyrkhu, u la da kyrdoh, u la da ïalam lynti, u la da btin lynti ïa ki nongïalang. Katne ngi lah ban ïalum ban ïalang tang hadien katto katne snem. Ka la dei ka jingjop kaba khraw lypa ïa nga bad ïa phi. Lada dei kiwei kiwei ki jingïalang, phin ïoh ban shong shuki, phin ïoh sha bad dud. Paidbah ba ïeit, ngi la jop lypa ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. U paidbah haba wan sha ka meeting VPP, um wan ban ong ban ïoh shong shuki, u wan beit tang ban sngap ïa ka nongrim jong ka party. Paidbah ba ïeit, kine ki 3 sngi 4 sngi, peit ïoh wan kita ki mynshoh noh kiba bha. Da miet da miet ïa wan tyrwa pisa kumne kumtai. Paidbah ba ïeit, don lei kiba kop te phi, kiba ong ïa nga, adi, ka jingïakhun hapoh Mawkynrew, ka jingïakhun ka dei beit hapdeng ka UDP bad ka NPP. Nga ong, ho, to nang ïakhun ma phi, ma ka jingjop la ïoh ma ngi. Ai ki ma nang ïakhun, kam pher, ma ka jingjop la ïoh lypa ma ngi. Paidbah ba ïeit, sngewbha. Ngi la jan poi sha ka thong jong ka jingjop. Wat nym phai sha kadiang, wat nym phai sha kamon. Kumba ong Bah Tikna, la tikna beit. Tang ba paidbah ba ïeit, tang ba paidbah ba ïeit, ki thied ki jong phi ki dei ban long kiba skhem haduh katta katta. Ai mat wan ka eriong, ka ernget, ka erlang thari, u slap u phria. Ngin ym khih sha kadiang, ngin ym khih sha kamon, ngin ym wan shadien, ngin ym wan shakhmat. Ngi dei ban ïeng skhem. Wat lada ka mut ba ngi hap ban ïeng marwei. Paidbah ba ïeit, wat ai ba kine ki briew kin wan ban thied duh ïa ka rong, ïa ka rynïeng ka rynïot ka jong phi, kaba i mei i pa i la da pun i la da kha. Paidbah ba ïeit, nga tip skhem ba ngi la jan, ngi la poi sha ka thong ba ngi la jan ïoh ban kheit ïa une u soh jong ka jingjop. Don lei kiba kop, kiba bun da ka jingkop. Oh, kumba ki ong kein, kata ka jingïakhun ka dei ba pdeng ka UDP bad ka NPP. Phim pat tip, nga ong ma nga, oh, ka jingjop la ïoh lypa ma ngi, ong phi, ong phim pat tip ka bor jong ngi, nga ong ka bor ïa kata, ka bor jadu phi ong. Kaei kata ka bor jadu? Ka bor pisa. Lane ngi ong ngi leh jadu beit ïa ka pisa, 24 tarik phin sa ïohi ka magic. Paidbah ba ïeit, wat nym ai ïa kane ka bor jadu ka jong ki kan treikam ha ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngin kyntait ïa ka NPP, ngin kyntait ïa ka UDP, ngin kyntait ïa ka Congress. Bad ngin kyrshan beit ïa u Prah ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Kyntang ïa wai ha ban pynkut ba ngin ym babe. Kan ym myntoi ba ngin ïam ïa ka dud kaba la hot sharud, katno tam ïa kaba ngi shu bret khnang. Te ka shong ha nga bad ha phi, to ïeng skhem ha la ka nongrim, to duwai, to phirat, khnang ba kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kan wanrah biang ïa ka nam ïa ka burom, khnang ba ki briew kin peit ïa kane ka constituency ym kum ka constituency ba kjit pisa tam, hynrei kum ka constituency kaba shemphang tam. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!